Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Kari kasi ba jungi bangi long try klem kinu jing pensisya lani klem ki ai ba biang kanwan ra ye jing donong lani jing mai kalong dien ka jungi nomor balai bangai i haduk mantam ni ngilak don ki hima ngidon ki rai ngidon ki hima sordar sirdar wadadar Henry ke balungo kalong haduk mantau bun na pedeng ki hima ki jungi ngimpot don tang ki ai bat ki kendon kita kumong kitin nong wei ga akan ro tikani kon ra jing ma ba bat ka ba bangi pai seki sinong ki jungi ngiyo ong bangi ki sinong idon ka dorbar idon ka ikhtiar nre bangi pai ki sisya pade ngimdon bor ngimdon ikhtiar nomor balai bagi anjong ka sinong jong ki sinong ki jungi ki syukut tang ha po sinong hi ladang ngimi sabar bun ki an sinong jungi ki yapno tikani kalong ka jingma ba kapan wanra ka jing mansawi kalong din ka jungi nang kata kadau ngadon ka jing sokya wala ngalong marway oi ngaklemi na kanu political party ngami kumu kertong simet anrei wala kataru ngadon ke jingkerben ba yo lesi ya ke ai gebanga nga kumwei rangba ubang ala trei ko konstitusi lah man ka por lesi bun na preng kinok sinong ngatrai la bun ki tiplot ba yang berapa i kumu ba Daniel lani kumu badu amar nga syadon berupa ba ngalaju longteng kumu wei na preng kino elam seng balang ngalabat kum presiden KSU jong ke border unit kini ki berapa ki la syu pen pisa yang ngamla sya syu ban syong hayeng lani ban syu ya keren nabar nang kata daw ngalah don ke jingmut ban ngalah perkat sani ba ya ke ga bakasap katalen ke bau bleu ai ke ga jing syampang ke mangadon bat ke ga ki idea ki mangadon kumnu bangin persyang ban penklanya geri bakajai beriau dakanu kalenti ngakwa kan ban wan terwa kma dupai ba jong ka mausram constituency brokawai ba lada pi ibet yang askoba ban ailat yang mentaka genti bangan lej po ka diskonsel ban yasa ya ka saw kasian jong ka longdien ka jungi nomor boleh bakat bang import don ki an ki baklan nyimla berdile persya bat ki wei nomor boleh pek kini ka sorkar ka state government ka jungi mentang ki sedang banora ki policy ki sedang banora ki an ki ba harukom kumba kani ke IMA mo yung ke investment megale agencies kani ru ka anye le ho ngimong bangi persya kita ki ba ni priang tang ba ka wi shwa ba kini ki nwan giron kam ban pangklan gen kenang ba ngin like na ki jima gen hadin habur kenang ba kalong dien ke jungi kimde ke bani kenduk mau siang nomor ngipet lada ngipet ya kamantang ngihapan perkaru ya kalong dien ke jungi kumdung ngin le da kanu kalenti ki bangi ngila ban le ban kumwi na pedeng gi samlarang ba ngakwa gen bangan seniang kenang ba galong dien ka jungi kan scam kan like na kinu jingma kumba habang iya keren ya gajing long try kendo siap henry practically ngim long try baleng ongom ta nomor teng kidon ki kam ki ba ngi hab ban le hal ka jong ka kendo ka siap ngi hab don kam ka permission tikini ki brokoi kilong kalong kalan haju si haju mo kumbang kidon ki ka successful ru kidon ki rules ki akan rules ki ba let's say kumbang ka constitution bagi aibor ya kadis konsil ban sinaan hang ni hi kidon pada sa kiwi ki banta ki ba penduk bor pada balada ki anjo kadis konsil ki tengku ki anjo state government kayapno ngimla ban yatai tikini ki berokoi kelong kadai ka kamram jo kadis konsil kadai ka kadis konsil kadai ka thmei ban aibor ye ki hima ban ai ye ki ba hima borok ki badan apo ka bri jungi nyotrep bagindon no lagi jong ki an bagi gendon ke abang iladon lagi jong ki an ki gendon tamut ladang election no shenuru idon gen ga ikhtiar habidai manta ya kerkom long hakikur ngim judan ngim aibor kikur hoj manta ka diskonsel kala persyang hendrai kani ka kani gina don kam syusyu bat penklai nomor pelai ngayu i kani ke jat beri ko jungi unu beri ula ban sim ya kanu ko jat kat ba subir klem ki kendon klem ki ai nomor pelai ba ki dorbar kur lani ki sengkur ki jungi kimdon ki ikhtiar ki bakhlai tengah kermen banang ni syakmat ka diskonsel kan le ya kani ka bentaru barlada ublai ibet lengkat gaji kersan lang jo kinong sinong ngala lese lada ngayok rung hadis konsel kini kimat ba kong santam ki jonga ba da kumnu ka thong ka ban kong ka jonga hi kamat ka ban kong hi kalong ba ngin wan ra no iki an bar ki gendon jog hima haman la ki hima ki badon ka bri jung dari khasi bro we ka bahar kalong ba ngin penitu no iki an sinong ki jongi kenang ba lada ngimi sabaru ka an sinong jongi kan yeng Nrai borobor ki an sinong jungi ki longtang hapo ka boundary jung ka sinong ka jungi nrai ladang mi sabar bun ki an sinong ki kendon sinong ki jungi ki apno te kini ki brokoi ke pentolot ya ka
jai beri ko jungi habang ngimdan ki an ki baklan kamot ngimla bani le persya benar-benar hendrai ngah tangkawe ngah api lagi pai ba wat du mensim wa du jingkerman nomor balai bakani gajai beri jungi kadai gajai beri ka bayale kamdai gajai beri ka pendam nadu menshwa ki long shwa ki jungi ngi i komuter sing kum kian long ba ki dei kita ki ja gajai beri ko jungi kadai gajai beri ban yale ngimdai gajai beri ban pendam hanu te nang ngah kermen ba upai ba nong shong jong ka khat armo sunam konsensi unpet ban unbisar lada uidai nga karpat iki bakin so bah ban island lem yang mentang kanti bangan rung hapo ka dis ka automotive council kenang bangan la ban ya site ya ka sau ka sian joka longdien ka chungi kenang bangin pan klan bat pan scam susu te tang ini kitin bakniat gatkum baga jinya kran chunga bor aro hi kalong ba waro la pan chai ba lada umdon ki wei shu ki kandidir ki ban pan lada ka kimdon shu da ki wei kita mot ngala tikena ban yo be jo molon nai Oke, kalau pilih yang selama independen kandidat. Pi ka jing shisha la da pi i ka interview go bangala dep ai hau no san hima ba ngala dep ong hi ba yangi ki baduna ka yo ka kot ni kan pensito mi ban perkhat ye kita ki tiket na ki political party nomor balai ba ngayu i ba kini ki political party ki ai tiket kimpet ye ka quality la kimpet tange ka quantity tekan ni ka ba penduk nong ba nomor balai buon ki khna samla jungi ki banang bastat ki bodon ni kata kasap bania tai henrei bopli bakim do ki duna kayo ka kot ka penlong iki bakin syong ha kendong den rei ngong iki kani kadi ka apil junga mat jongki shim ye kani ka nuksa ka jonga nga wala kadon nga duna kayo ka kot rei ya ka iga ba ka talent ka sap ka mga don ka boblay uai ngami siya kamat nomor balai kamdei baga jingduk kan khanglat ini kamdei ka jingduk kan khanglat ini habang idon kata kacing long senrang ilon kata kacing temu ke ba khoi klem da asap balingin salia ngidi ban mi syakmat hendrai pin pej pimla len ya kata ke ke balaja ki kandidat ki bawan ban ya kontes ya ke election haman ki election la dei MLA MDC ki banwan hi kin ban mi bet na ki yeng ki ba labiang kayo kokot hendrai gitu ki beri balanang lastat kidai ki beri bala tray ya ke imlang salang hendrai bopli bakin mi syakmat kidon ka boat rekam kidon ka plan kidon natong syenong hendrai kini bopli nakadaw ka jingdok kimdot ban mi dan rei hakani ka genti ka bamenta sashi simpat ngawan ban mi syakmat ban ya kontes kumu independen kandidat nomor balai ladang ya kontes ko nyila ban yo ki political party tambah ladang isu sim kelumar ki political party ru upai ba un perkhat yangi bong ini ba Daniel Walang ikwa election tang ban mentoi simet ha lan tang ban yo pisa pun ki bopli ki nong kendong jungi khamtam ki sungai pe ya ka ga bagi beri ki pan sngau te hendrai habang ngai le ku mungkin independent candidate kam don syuk kum kata ka jing syak kano ka benengkong ka pangar kelong ba ngani le kum independent candidate ru ngasno dei nomor balai hadis council kam don te ka an kin tiap sang kam don ka an tiap sang nomor balai teng yang ngijet ya ke UDP ngim tre ya ke NPP hendrai bladai ka por pane kini ki tailang aju hendrai yang ngim tre ya kongres ha ngi kersian ya ke NPP tambahan bladai ka por pane kini ki tailang biang aju teng apa gini ke jinglong political party ke jinglong party teng ngala ithat nang kata daw ngong kabhay nga ban sim garai bangan ile kum independen Pejabat nang serang sampai dia independen sebelumnya ki seperti PJP hada ladangi pej ya ka record hi hadu menta meni namar sunram konstitusi jungi hi ki bajob ki dehi na ki political party dengan tip ya ke sanjur ke jong lumbu nong thau namar balai ka kti ki eke brokot kim dei tang kti jungi ki breu namar ke dei ru au numbu nong thau namar ngam tip ke plan jung blai yo lese blai uthau gino gilat gelti yo lese menta ka ganti ngalak ban yo jing job la ne ngamlak ban yo jing job ru kata ka syong numbu on thau bat ke jing kersian mi pai ba